Paralok, ka jingkhuid jingsuba ha ki shnong ki thaw ka long kaba donkam haduh katta katta. Khamtam ka jingpynitynnad jong ki shnong, ngim dei pat ba ma ngi ki riew shimet lane mano mano ban pynjaboh noh ïa ka. Namar ka jingkhuid ka dei kawei ka jingitynnad, khamtam hapoh jylla jong ngi ha Meghalaya, ka dei kawei na ki ri ba ki nongwei ki nongar ki ju wan ban jngoh, namar ka dei ka ri kaba don nam. Bad ka don ruh shibun kiei kiei kiba kane ka ri jong ngi ka ïoh nam. Lyngba ka jingdon jong ki lum ki wah, ki kshaid kiba itynnad, kiba noh rympum, ki don ruh sa kiwei kiwei de ki jaka jngohkai kiba long kaba la pynlong ïa ki nongwei ba kin wan sha kane ka jylla jong ngi. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba hadien ka jingïohi jong nga lynter tait jong ka sor Shillong, ba baroh haba ki la wan sha kane ka jylla jong ngi kim ju duh ban ïuh kjat ha nongbah Shillong, la ha ki ïew ki hat, ha Motphran lane ha Khyndai Lad ruh kumjuh. Te kumta nga kyrpad sha phi ba ngin long kiba phikir ha kaba ngin pynneh ïa ka jingkhuid jingsuba. Ngin pynneh ïa ka jingkhuid jingsuba namar ba khnang ba kiwei kiba wan na kawei ki jylla kin lah ban kynmaw sah sien ba ki la wan sha kane ka jylla jong ngi, kin kynmaw ïa kata ka jingkhuid, kin kynmaw ïa kata ka jingitynnad, bad kin leit ruh sha la ki jong ki shnong ban ai nam bad ai burom ïa ka jylla ka jong ngi. Te hynrei mynta nga kwah pat ban ong ïa phi ba ki don ki katto katne ki briew kiba shong hangne hapoh jylla jong ngi, la ki dei ki briew kiba nabar jylla ne ki dei ki trai jylla, hynrei ki la pyrshang pat ban ñiad rong halor jong ka rong. Te ka long kaei kaei kabym itynnad. Te nga kyrpad sha phi baroh ki paralok ba phin sangeh noh ïa kane ka jingsmat jong phi ban ñiad rong da ki artylli ki rong, kata ka dei ka rong saw bad ka rong lieh. Te ale ngin peit ha kano ka rukom ba phi ïaid ha ki lynti ki jingbakla ba phi la ñiad rong ïa kine ki kynriang ki kynrut, ki lynti ki syngkien, wat ki jingdru kiba lah ban pynitynnad ïa ka shnong ka thaw, ïa ka jylla hi baroh kawei. Te ale ngin peit ïa kita ki jingai rong ki jong phi kiba ym lah ban pynitynnad pat. Te paralok, mynta ngan pyni sha phi ïa ka jingdro kaba itynnad. Hynrei phin ïohi ba ha kane ka jingdro ka don ki dak balieh balieh kiba thoh pat halor jong ka rong kaba la ai rong pynitynnad ha ka dur jong ka kshaid. Te kane ka dei ka shun kaba phita, namar ha ka por ba phi bam kwai, la phi dei ha ka por ba phi dang ïaid lynti ne phi ïeng kai ha kane ka jaka, hynrei phi la ñiad rong pynban da ka shun. Te phin ïohi kine ki dak, ki dei ki dak ki jingmlien kiba sniew ha kaba phi la ñiad shun halor jong ka rong. Kine ki dei ki jingmlien kibym sngewtynnad ban ïohi, namar kan jaboh lut kane ka jingdro bad kan long ruh ban isih pat ïa katei ka spah kaba la pynlut hangtei. Phin ïohi ruh halor jong une u post, hangne la dep ñiad da ka rong kaba itynnad, hynrei balei pat ki dang ktah sa ma phi pat ban ai rong kylla. Phin ïohi ha kine ki kynroh ruh, kiei kine, ki shun aïu kine kiba phita, balei phim lah seh ban ktah ha i tympew khyndiat bad ban bret noh ïa itei i tympew ha ka dustbin kaba la buh. Ha man la ki jaka, peit phin ïohi hangne, hangne hapoh la don kane ka dustbin, hynrei balei phim lah ban bret ïa katu ka shun jong phi hapoh dustbin. Lynti lynter ha kaba ki ïing ki sem jong ki briew ruh ki la ai rong, peit kane ka gate ruh la dep ai rong pynstai da ka rong kaba itynnad, hynrei balei pat phi dang ktah pat da ka shun. Kane ka dei ka jingmlien kaba sniew kaba ym pynitynnad ïa ki nongleit nongwan. Phi ïohi hangne lynter lynti haduh ki grill ki railing kiba la ker ïa ka footpath, hynrei phi la ai rong biang na jrong jong ka rong. Hato kane ka dei ka jingmlien babha seh? Ngam shym la kwah ban kren ïa baroh, hynrei nga kren tang ïa kito kiba leh. Bad nga kwah ruh ban ong sangeh noh shisyndon ïa kane ka jingmlien basniew ka jong phi. Peit phin ïohi hangne ruh, kiei kine, ka dei ka jingdro kaba itynnad haduh katta katta, hynrei ki don ki dak shun kiba rit barit kiba ma phi phi la ktah. Hato phi kwah ban pynjaboh noh haba katne ka jingitynnad ka jingdro? Ka dei ka kamram ka jong phi ba phin ïeh noh ïa kine ki jingmlien basniew. Namar kan pynisih, kan pynjaboh ïa ki rud ki kiar, kan pynjaboh ïa ki lynti ki syngkien, kan pynjaboh ïa ki jingdro kiba har rukom. Ha kane ka jaka ruh phi lah ban ïohi ba ki la dro da ki jingdro kiba i shongkun. Hynrei mano pat ba la pynjaboh noh ha kaba kane ka jingdro ba kane ka thei samla ka la ïeng ha kane ka jaka ban riam da ki riam Khasi tynrai. Hynrei ma phi pat phi la ai rong noh da kumwei pat nalor jong ki rong kiba la ai rong ai rup ha ka rukom ban itynnad. Te lada long kaba lah, sngewbha ban pyrshang ban sangeh noh shisyndon ïa kane ka jingmlien basniew jong phi. Phi lah ban ïohi ruh hangne lynter lynti ba kine ki railing kiba la ker kynriang jong ka footpath halor jong ka rong ïong, hynrei ki la thoh da ki rong lieh. Da kaba phi pyndonkam jingbam ïa lade, hynrei ka jingbam kaba tam phi la thoh noh ha kine ki grill kiba ïeng kynriang ka surok. Ym tang katta, hynrei ki don ruh ki jaka kiba phi la ai rong saw. Peit phi i ha tynrai jong une u post jong kane ka grill phi la ai da ki rong saw kiba pyni sait met bad kiba lah ruh ban wanrah ïa ki jingpang jingshitom da kaba phi biah pathar da ka umbiah kwai. Bad phi biah pathar ha ki jaka kiba ym i kop ba dei ban biah. Balei phim lah ban biah ha ki thliew nala kiba lah ban tuid ka um sharshar khnang ba kan ym wanrah pat ïa ka jingpang jingshitom, khnang ba kan ym snoh pat sha kiwei. Nga ngeit phi la sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Te kumta, to ngin ïa pynneh pynsah ïa ka jingkhuid. Khamtam lei ïa kine ki rong ki rup kiba la da ai rong pynwandur ha ka rukom kaba itynnad. To ngin ïa pynneh ïa kata ka jingitynnad. Namar hangne ka jingpynitynnad, la ka dei na ka liang jong ka government, la ka dei na ka liang jong ka shnong ka thaw, lane lada ka dei na ka liang jong ki riewshimet ruh, ki la pynlut ïa ka pisa ka jong ki ha kaban pynitynnad. Te balei ngin kheiñ troiñ lane ngin ym kheiñ briew ïa kata ka jingpynlut ka jong ki? Ngi hap ban ñiewkor ïa ka jingpynlut ïa ka umsyep jong kiwei, la ka dei ka jong u paidbah ne la ka dei jong ki riewshimet. Khublei shibun, ngin nang ïa peit ïa kine ki umbiah lane ki shun kiba phi la tah ha kine ki paia. Ïoh lehse dei ma nga ma phi kiba dang peit ïa kane ka video mynta ngi la leh ïa kane ka kam. Te lada ngi la leh ïa kane ka kam, ngi dei ban sangeh bad kynmaw shisyndon ba ngim dei shuh ban nang leh nangne shakhmat. Khublei shibun.